Bym lah ka jong u. Na kata ka daw, kum u Deputy Chief Minister, nga kyrpad, nga da kyrpad jur bad ïa kiwei kiwei ki minister sorkar ruh, nga da kyrpad jur ïa ki ban ym kren beiñ ïa ki paidbah, ban ym leh beiñ ïa ki paidbah. Haba phi la long u Chief Minister, phi la long Deputy Chief Minister, phi la long Minister, kynmaw phi long u Chief Minister ïa baroh, bad phi long ki Minister ïa baroh. Ba lada phim lah ban long, shong noh, shong hapoh ïing. Khie leit leh da kiwei kiwei ki kam. Nga sa ong, lada kino kino ba long ki minister, ki myntri jong sorkar, hynrei ki dang kwah ban peit tang ki briew la jong, ka bha ïa kum kita ban shim da kiwei pat ki kam. Phi bun ki kam ha kane ka jylla ka jong ngi, ki bun. Ngan ong ïa phi kawei ka kam kaba ngi dang don kam bun ha. Wat ka kam kham shñiuh ruh ngi dang don kam briew. Ha Shillong dang bun ki briew na bar jylla, na Bihar, ki wan bylla. Kito ki Chief Minister, kito ki Minister ki bym nang ban trei, ka dang don ka kam ïa phi. Te paidbah, kaei kaba ngi donkam ka long ba ngi dei ban dawa na ka sorkar, ka dei ka hok jong ngi ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ka synshar ka khadar kaba ai ka jaka jingkitkhlieh sha u paidbah. Kam dei ban byrngem.